Shnong Umwali hapo ke jinglam jong ba les tarlan thong ni kum usketri jong Shnong harengkar ke jing trailang bat kiri rong ba jong than lang pi manaka artrik uluber arjar arpo kelelej ban ais ndon dag Jingthoh au ba tilingwa Deputy Commissioner ko West Castle District kum sibenta ban Dawa na sorkar ba kedai ban aino dag Ktem Pulit lane police outpost ha Shnong Umwali namar kum bakalong menta kipaj ba kidon kam kerki ban yo no ke jingda ka bopura namar kani ke Shnong ka deru ko weni ke Shnong ka bujumi ke jingsha thombor ki Pulit Assam haman leki por naru kisnam ki baladep hakate kisngi lesan ran lang ru do ba flowing sim ki hima nong mensau sim ship uba jones sketri ki hima nong mensau sim ship bat ki wei ki nong senshar Shnong jong ka than lang pi ukledo ka district ba tilingwa ha kiran ba ki nong tho khubor ulong na kaliang jung umla ban ai jingthoh ai hak bai de bat kete ka phang namar don bor ai henre mar hi unsa pha pateng no sikibor ki bahalor jong tanat kampo yeng jong sarkar jila Meghalaya Shnong hakate kisngi kala lejru ban ai ko pilang ek te Dawa Superintendent of Police ko West Castle District ba bijilalu bat kum juru shu ba makmelan bersat MLA ka nong Stoned constituency kajing temu jongi habangi wan hne po jong ka DC office na kabynta ban Dawa ya DC baun ya rablem yangi ban bu ya ka apus ha Umwali kadau namar ba ka sarkar Assam kha kamun wan ban penkulmar yangi kum ke ba khasi po ka Shnong Umwali tang menta chisin hakni kisngi ki pradep handai barabor ki shalong kumni paj meswa ka por bani sna ya ka laj ru kalong kum tohi te mentaru bomban se kum ka Shnong rengkat bat kini ki sordar Shnong senjuk jong sordar Shnong ni haban wan Dawa bakin bu sendon ya ka aupus hapo ka Shnong Umwali ban yada sendon ya ki paj khasi hang to ki badan hang to ba kan laj no sendon ya ka ka ba ka sarkar Assam kan wan ban tuklar lane ban yale thombor ya ka Shnong jongi mar ba kani ka benta ka bangi saje ya baro ki jaj bunriu hang jongi hapo ka himanong mensau ba ka sarkar Assam ka Ktem te kamtam ka Shnong Umwali hoj ngela pendep ya ka register tang ba nakaliang jo ka council kampadyo ndala dep yo ya ka council ngiru ngila don hi kabor ban kontes bar ka sarkar Assam namar ngadai ka don ka hok long trai jongi ki khendeu ki siap jongi kum ba ka dis council kala itu kum ba ka kut kala itu kala dep pas bar kala airu ya ka snot ya u acting cm flowing cm jongi te kani ki jingbu opus ka long ka badon kam kata ya ka Shnong Umwali namar bala ker saudong da ki kharne pali ya kani ka Shnong ka jongi ba ngi wan IT ya kani ka kot how deputy commissioner jongi badon buram ba un pej bat un chim ka jingkit kri kerpang na benta kani ka jing Dawa jongi kum ka Shnong Umwali ngakum usketri jong ka hima ngatip ya ka dulir ngatip ya ka dokumen jong usia te kate ka jingwan jong Anita Das kalong ka babe an lada ngin pej kat kum ki kot kisla lada ngin wat bni kat kum ki kot kisla ka jingle jong ka kong Anita Das kalong ka babe an ka ba ong bakane ka de ka Assam hanre lada ngin wat bni ya ki kot kisla kat kum ka map hoj menswa ngiru ngidang hap hapo Assam hakasnem khat khandai pa arpwei barok ka meklia kadang hap Assam hanre menta hakasnem nyopo ar kala hap hila kajong te maki kin pen iya ka map ka ba akar khandai span ru phosau kalong ka babe ain mar ba barok ka meklia hi barok ka we kadang hap hapo Assam barka silong kadang kang hap ka kadang hap ka nongba jong ka Assam te kani nakaliang jong ka hima kum skutri jong ka hima ka persya ya kani bakane kalong ka babakla ka jing kren ka jong ka